pisa marwei. Hooid. Ngan sah noh bad phi mynta sngi namar i Pada ruh mynne i la leit shnong te sngewkynjah. Damang. Oi, kmen. Leit rung. A phi dang hia? Hooid kan. Shaei i Kong Rit pat? Oh, i Kong Rit i leit bad u Fin hi. Shaei? I leit sha shapoh ba thep kam tu sien, ong leit shim ta ka appointment ne kaei ne. Mynno i leit pat? I leit mynnin. Lano in wan phai pat? Lashai lashisngi ki la wan hi trai. Oh, biang kan. Phi tip kmen, nga lei kane ka jingleit jong Kong Rit shatei em, ngam hun re. Sa kawei, i leit tang marwei, i leit ruh i leit bad u shynrang briew. Ngam sngewhun beit re ka mynsiem. Te phi pat kmen, phi wan tang em ta? Nga te nga wan beit na ïing. Te Damang, bad no phi sah mynta? Nga te nga sah marwei. Oh, phi sah marwei? Hooid. Ngan sah noh bad phi mynta sngi, namar i Pada ruh mynne i la leit shnong te sngewkynjah. Ka long hi. Dei ki tip pat ïa phi lashai, kim ong ei trai. Ym lei lei Damang ïa kata, nga la sngewthuh hi nga. To phi ong ta te, kam lei lei, sah. Damang, phim dam em da nga sah? Nga dam lei ïa u kmen, nga lei nga shngaiñ. Saba mynta nga don marwei, i para ruh don shatei. I love you, yeah. Love you too, kmen. Te phi mut sah shem, kmen? Hooid. To ïa, ïa treikam noh, shet jingshet ïa lang noh. Hooid, biang hi kata. Damang, nga la dep sait tu ki tiar, ka jar nga la dep pynshait. Te ngan leit noh hi. Namar ba nga ruh hap leit peit kot sha ïa shipang. To kmen, khie ta. Second dot ta. Bye. Bye. Damang, shaei mo leit? Men, mo leit bylla noh kan? Ngai leit bylla da mynta shi shong ha ïing. Nga da kam ong jingong ïa phi. Kaei mo? Ïa peit ha ïing. Ngan batai ha ïing. Ïa. Kaei ko kmen phi kwah ïathuh kyrkieh ruh katta katta. Ym long re seh ba phin ïathuh shibit da nga la wan bylla nga. Damang, sngap te khie leit. Em, em, to ïathuh kein, sngap. Phi tip mynta la shi bnai tam ïa ei nga la sngewpher pat ïa lade. Phi sngew long kumno kein? Phi sngewthuh ïa. Phi la thikna kmen ïa kata? Kum ngi kynthei te da sngap thuh hi da lade te nga la sngewthikna hi. To kata, ngin sa leit check up noh, lada dei ba dei ruh, ngin sa sumar bha noh. Sngew ïeit bha te phi ong kumta. O Damang, shaei Kong Rit, ngam ju ïohi shuh mynta la slem. Ban ïathuh sha ïa ka khana Kong Rit em. Nga sngew ban ïap. Balei, jia aïu mynta? Phi tip kmen. Naduh kato ka sngi ba ki mih na ïing em. Nga call ïa u Fini ruh um shim. Wat ïa Kong Rit para lade ruh da nga call kam pick. Hato kam ktah seh kmen ïa nga kum u hynmen? Balei leh haduh kumta? Ha ka jingpyrkhat jong nga te trai ka la jia ei ei pdeng jong ki. Imat ki la phet bad u Fini bad ki la ïashong trai. Kata ruh ka lah trai ban long. Tang ba ngi dei pat te ban tip shai balei jia aïu. Ba kata kein kmen. Ka Kong Rit kan ïathuh ïa nga ruh trai kam nud. Ka thaw da ita i lynti haba ka ong ban leit shim ita i appointment. Ba ka la phet sngewbha bad u Fini. Ka lah dei kata trai. Tang ba Damang, Mynta te ngi hap pyrkhat lawei lade hi em. Nga ruh la long kumne mynta. Ka dei kata kmen. Te Damang, haba kumta phi kwah khun kynthei ne shynrang na? Nga te nga kwah khun shynrang kmen. Phi phi ong kumta. Phi dei ban hun beit em katba ïoh. Nga te nga hun beit phi katba ïoh. Nga shu kren kai phi kmen. I khun te inu inu ruh i jong ngi hi em, kynthei ne shynrang ruh. Ka dei. Te phin bam ja noh shane? Hooid, nga la wan khnang shane te. Ngan bam shane mynta sngi. To kata nga ruh ngan peit pla noh. Biang kata, ïa ngin leit shat noh. Ïa.